Niaro bat pendan budoman lakapor. Niaro bat pendan budoman lakapor. Niaro bat pendan budoman lakapor. Ka budom hapa barakun baramen sembakut. Ha kakerting upa barakun baramen sembakut. Amen. Kokpa jongi uba habaneng kalong bakui kakerting jongme. Kanwan kahima jongme kalong kamang jongme ha kakende kumba habaneng. Tua nagi menaka jimbam jongi kamalangasngi. Patamabyangi yagrikan jongi kumba kanangi mabya kibadesni yangi. Awai lam yagi shakajing penshay. Head of light nagi nakapas new amen. Kublay ko Maria takaju ai e. Try the matpa nakakya teng. Balagaraga sa chol Baba Jesus. Ko Maria bakuyo kami jong blay titwa nakakata chui kinampo. Menta baragachungi apchungi amen. Ngangit haublay Baba dan barbaro. Walang tha kapaning bahagindew. Bahawa Jesus Christ umbawi jobu. Try chungi yabalag mula mesiyam bakut. Ya abalag akamane ate suti. Ubarashashleven hako. Lashanay u. Layak palatet ya u. Ulang hir shaki bayap. Hakasni kabalak lami panaki bayap. Lagi ushabane. Shong shakamon ulik pabadan barbaro. Nang ta amon papan bishaya ki bayakaya. Ngangit hakamen simbakui. Haka balak tulik bakui. Haka chingsya loki ukit. Haka chimabya ki pop. Haka chimpa kato. Haka chimpam chukut. Amen. Kokpa bam chukut. Hingatirwa hame. Yakamet patkasna. Kamen simba chinglong play. Kunba 8 jome. Try kenra jong yu Jesu Christ. Pame mena kamet taki pop chung. Namar ka jing shashita amba kor disach jong u. Namar ka jing shashita amba kor disach jong u. Namar ka jing shashita amba kor disach jong u. Namar ka jing shashita amba kor disach jong u. Namar ka jing shashita amba kor disach jong u. Namar ka jing shashita amba kor disach jong u. Namar ka jing shashita amba kor disach jong u. Namar ka jing shashita amba kor disach jong u. Namar ka jing shashita amba kor disach jong u. Namar ka jing shashita amba kor disach jong u. Kokpa bam chukut ngatirwa hame yakamet patkasna. Kamen simba chuklong play kumba 8 jongme. Try can rat jong yu Jesu Christ. Mapi bena kabenta ki pop jongi bachong kapte baro kawai. Tois ne yangi padya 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 kapte baro kawai. Ngatirwa hame yakamet patkasna. Kamen simba chulam play kunba 8 jongme. Try can rat jong yu Jesu Christ. Bapi mena kabenta ki pop jongi pachong kapte baro kawai. Tois ne yangi padya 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 kapte baro kawai.
Toisne yangi padia kapthei barokaway. Namakaji Shashitama Kode Sajanu. Toisne yangi padia kapthei barokaway. Namakaji Shashitama Kode Sajanu. Toisne yangi padia kapthei barokaway. Namakaji Shashitama Kode Sajanu. Toisne yangi padia kapthei barokaway. Namakaji Shashitama Kode Sajanu. Toisne yangi padia kapthei barokaway. Namakaji Shashitama Kode Sajanu. Toisne yangi padia kapthei barokaway. Gopalon Jupul. Ngatirwa hame ya kamen patkasna. Kamen simba chulang play kun ba et jongme. Utrai kendra chongi ujisu Christ. Bapi biana kabeta ki pop chongi ba chong kapthei barokaway. Namar kaching shastamba kordi sat chongu. Namar kaching shastamba kordi sat chongu. Toisne yangi baria ki bapan ki bashitam. Namar kaching shastamba kordi sat chongu. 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 Kokpa bam chukut ngatirwa hame kamen batkasna. Kamen simba jungam play kun ba et jongme. Utrai kendra chongi ujisu Christ. Babi bena kamen taki pop chongi bachong kapthei barokaway. Toisne yangi baria ki babang ki bashitom. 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 Koblei badal mor koblei ba imjuno. Toisne yangi baria koblei barokaway. Koblei ba kuit koblei badal mor koblei ba imjuno. Toisne yangi baria kapthei barokaway. Koblei ba kuit koblei badal mor koblei ba imjuno. Toisne yangi baria kapthei barokaway. Kali tini jongka jing isne junglei. Ko jing isne junglei kabakera soy na kashadem upabam chukut. Ko jing isne junglei kaburam pakraw tam. Kajubab nga shanya hami. Ko jing isne junglei kajing maya bamla shampang. Ko jing isne junglei ka umpolio baker soy na kajing maya jonga trinity bakut. Ko jing isne junglei kaba omla ban shampang daki brina daki angel. Ko jing isne junglei bami kajing imbat kajing kiman. Ko jing isne junglei kaba kham korban yak badeng. Ko jing isne junglei kalong ki kang pula bat kejing pula baro. Ko jing isne junglei kaba kentu yakapethei baro kawe. Ko jing isne junglei bawan here shakapethei hagadul kaktin ba lawan longdo. Ko jing isne junglei bami nakading mom kadonu ujisu. Ko jing isne junglei badon hapo kadonu ujisu. Ko jing isne junglei badon haka Eucharist bakuit. Ko jing isne junglei ha kabaseng yakabalang bakuit. Ko jing isne junglei ha kabaptisma bakuit. Ko jing isne junglei bapenmam hok yangi. Ko jing isne junglei basandran yakajungim jongi. Ko jing isne junglei bagdubiyangi kamtam hakmir kajung yab. Ko jing
is ne jing blei ba ayangi ka jing imba ne juno Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ba don tren ka bat ngi haman ki benta ka jing im jongi Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ba ya da yangi na ka ding ju jo Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ka athir ka jing khla ba ka ba mut ki dong ko ba e donu Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ka jing ling o ki angle bat ka jing ram shampang ki ri khwit Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ka jing bam la shampam ya ki jing maya uplei Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ka ba sei yangi na ka jing jar baro Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ka long ka jing suk bat ka jing khmer jongi Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ka ba kot yangi na ka jing suda sha ka jing imba shisha Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ka ba ken tup ya baro ki ma ti jong u Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ko pens nga jong baro ki jin thao uplei Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ha ka ba baro ngi yo jing is ne Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ko jing tingan pathyang ya ki to ki ba linga man sim Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ka jing kermen ki to ki ba do jing kermen Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ka jing jathai ki to ki ba shem ginger Ngashanya Ame, ko jing is ne jing blei ko jing plat na ki klam Ngashanya Ame, ko slam bat ko batuit na ka donu jong oji su balong ka thimei ka jing is ne yangi Ngashanya Ame, ko slam bat ko batuit na ka donu jong oji su balong ka thimei ka jing is ne yangi Ngashanya Ame, ko slam bat ko batuit na ka donu jong oji su balong ka thimei ka jing is ne yangi Ngashanya Ame, Kerku yangi kerku try Kerku yangi kerku try Kerku yangi kerku try Kerku yangi kerku try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Jisu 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 Anh emเราอยาก try Jesus Christ ที่เรามาจนเอา